Kilong shwa ki ong ka ayom ot hakum kini kipor kade ka ayom ka bakmen bakidap jengker khu ba jengkemen ya kinong rep pheuse ha kini gisnem kinam sniu ki ja shwa janman kasnem lemba ka mariang ha ki babun rukom unong elam jong ka Hills Farmer Union West Khasil sisik uba lumlang khas imli hapapen pau ya kani ha ki katukat ni ki lap thai khubor ula ong bakum kinong rep apo West Khasil sisik ki ma di jing e babun ha kini ki kindiat snem baladem house nam araja khapra kinong rep ka ba ki shem jing e lemba upria house nam baladep ka pedang karukom yo ya kimarem uba khas imli ulong shu bamenta usnam arhajar arpau ka apot ayu ya kiparanong rep kumkani nadu uphan karo namar bujur e uslap menta usnam kim bahasa tiam uphan ru menta banamar bakajingjor plat uslap uyap stai no barput nadu tenrai hadu uphan hapo nangta boro kijat jor larathung kisuput namar bujur e uslam shu ulong ru habede bat kibari jingri kum kipung dokha kitwa kidokha kisutu shatwei ne kipoilut sapo wa kansi pensisa ya kene ka jing e jongi no rep pai kum kene ka pensor jonga hang ne mentah ba ngalap persang malai keleng-keleng gini jeka kilong kum juk ni jonga pai baik kebun ka start yang ni senam pemerintah ini dangi penher yang ni yo tentang kene ka pensor ka biju yo atau ni mentas nem tanggung basah ni sio hi ba bet nom takan bet usnem banwan re ban bam mentas nem ba ilasem jing te ini gede gi jing jongi di bang kenduk mentas nem kane gede kamat ngem tip su ba kanu kalat kebangin im kum kinong rep re mentang su ba kala dei ka jing ba thau ngai la di pada ngolong no ngelam no rep re nadu ngila im ka rep nadu badang kai nadu badang rit ngila im hagarep karyang gemut mengilatip kumnu giji ngila mat sibun gijing e ngino rep rei kani ka snem ko pemta ka snem ka ba compare na giwe pat snem hajing perkhat jengi ngino rep menta ka ka snem arja ko ka snem yap tangan ka ba lada ngimyo kilat ke ba manu ban phai khmat lem ya gijing ni gijing e jengi ngino rep oi ngila pesyang matre sistem rei len ai gini gijing sistem jengi namar ba si hoi ngi pediang ya ke ba ublei le nam ta jongi kim kibru rei habangi im hakane ka perthai haka sar khadar kidon gilat jing rap na sarkar ngi phai khmat ken chata wala ka dei ka jing lese ka le ka dei ka plan ke jong blei lese ngi pediang ya kata rei ban ong bangi kerpat ka sarkar maka don kalat kalenti ke diarap lem kan ya kinang rap ngi jongi ki badan hapo jong wes kesil ngimat ya kani ka ju ha pot mata ngi kenturu ya ka sarkar ka ba kan leh kata kadur kumba ka sarkar ka khen bagi bajot bisa pen ki bajot haka haka ta rukom lane ki bajot pria gilek kloi nam takum ka relefon ban penbiang ka bam kum taru ki bajot penthor kum ni gede ban penbiang ka bam namar bang sotu ba kinore ba pliki apa ya ukuba ba kenyo ban set enda poi hayeng ya ban dung no ya ban teliat ban set no ya khau tikum ta la dakipen selam kum kinore pinang yap ja namar ka sarkar ka perkhat lem nam ta jongi kinong rep namar lada hapo jong ka mikhlaya lei bobun kide kinong rep lada yap kinong rep ngut ba kajai menu kalakut tikum tangi de ban sutu sai ka sarkar de ban sutu sai ka de ban phai khmat sa kinong rep ikir paru ya ki MLA ngim pad yo i ge MLA kat kani ka jingjot nus nam man ta ki ba kum ni ngut pad yo i ge MLA po wes ka sil bar saung sangut pad yo i ge MLA ba kren sipang ka jing ki bakren sepang ka jingjot no jeng ki marep ka jingjot no umdai tang jingjot ki marep ki jeng yap jeng ki jingri kum haken si kum giwe par ki jaka rangi i ba ka sarkar kampatio ya kane nakal yang jungi kum ka Hills Farmer Union ngila persang mania kendu yo disi ngila persang mania kendu ya ki lat badai kendi mentah rai nakal yang juki ong bagi abe jak fuan nak central government nak state government kampat ong hadu mentah tekum ta ngikir pad yang sarkar ba kadai ban le kloi ya kene mentah ban ngidawaru ba ya ki officer ki de ban yoi kan gini gijing jong inde ki de ban wan hakafil umdai ban su perta tang nasuki umdai ban tang su ban hala tang na ki jaga paper work ke jengki handa ki de ban wan ba shafil ban yoi ki jing nong rep ban su sngap office ban bananga banai ki jing jong rep kata kam dai ka kam jong ki nong trei kan tam ki tanat badai ban jaga rep kaliang ki de ban wan hafil ban i ki jing jongi kum tan kaliang jongi kum ka Hills Farmer Union West Kazil ngi kerpat jur ya barok ki MLA pensiun ni kasur ha kumpa pitip ba West Kazil ngibun dagi no rep ka ba khandai persen ngila manong ki dagi no rep
lain nang ta ki of nohi kai ki patre office kum ta ngi so thu ba ki ngilaman ong ba ki kerjaan ya pi barosan teli ginor barosan teli konsumsi bala sangut ki MLA mungkin de ginor rap kum ta pi de ban yarap lam ginor rap ya ki jeng ginor rap kum kene pola dak inomi khamat kim keren madun ne ban keren se fiklet no ya ginor rap man rai pi job leng ba ginor rap kani la se hagaw ya sengi pin sayo ya jeng tim om dei nang tang na la se na blairu warna ki bru na blairu ba ikwa hi ba pin phai khamat ginor rap akum ba pilakular le ya kata yarap ya kata ikan skam ba kata ka jeng ya kun ka jeng pi ya ka jeng pin i ka jeng pi ya ka dak ba bahan nam ta jeng rap kalong ka jeng kermen nam ta jeng kermen skam musnam arja huai ba de snam jeng ginor rap kumbala ong da sarkar ba pin kriya snam ar huai ba ngi kermen skam ha ka snam ba ngi ngin sayo ginor rap kin sayo ya baro ya gilat ka jeng rap bi ba sisa jeng ginor rap nagaleng jeng ginor rap ka ba markum ba pi tip bagi pajba apu west kazil district nolor biscuit nolor pan kajing rep hi bakungsan dari kuba timan kawai pugi longieng kadai kuba di pajba awes kasil ngimat ya kan kajing bagajing dap hanu tayo kuba khadu jong penai agos nama hapor agos menai agos ki kuba ki sedang ban pun kumta ki sedang ban pau sentiu hapor penai September nanti agos tayo bakhadu ti hak kum ka tu kupor kajing dap no jong ka ya kan kamadan dei tang kan kamadan ya menrai kamadan Hamadan Wablay Hamadan Kensi Hamadan Mairang jeng dap ju jeng ni kala ke jeng du nong no ya ki norep kumta nagaliang gi norep ngilamat ya jeng kum kini snam baladap ngila persyang ban wat gilat kelenti haga hagi we pat ki bor kum sarkar ndai ngim semlayo ya ta jeng ira bati kena hagi ju por hanu snam lai ka jeng dur pala jeng slap dei tang ba ngidu no tang ya ki keba balong kum ni ndai i ladap ngilai ya keleng-keleng nagaliang jong aku jelas kitring layat keleng-keleng ki jaka ngi ki jeng tua jeng ki ruti ngi ki jeng tua jeng ki pentor ngi ki jeng tua jeng ki nala haga pupun ki bentak la de ki jeng du nong ka bakrau ki nong rap tingi kerpat ya ka sarkar lada ka bu nam ta teng ka sarkar ka perkhat ya ka relief fund ka badai ka ba ka ai shakinong rap ka ai hadin asnam te kumangilamat asnam arja khatsan ka ba ka jia ka jeng dap kumni Gumen bang ngilej apply lembak agriculture pa disi upah hadin asnam tam kabangi sayo biang wat kataru kibayo bun kidai sawajar praspa sawajar niospa ndai kibabun kiyo tang arja sauspa arja sanspa te kasarkar kam perkhat lem ngi penlut kat ni kabangi ngirap dan ki penta bangi penlut dagi pawajar dagi dunong dagi pawajar kasarkar ka ai tang siajar arja Karena kalau long kumba insol lani leben ya kino rap. De lengba kani ka sarkar MDA kumba ngiyoi nagaliang jongkon rat ula hanus nam arjar arpau le ula declare ba kandai ka farmer ya lani ka ka sengi jongki ka snem jongki no rap. Kumta lengba jeng kta no jong ne klam COVID-19 nagaliang jong ka sarkar ka sange no nam ta kani bangi kermen arjar huai udai ban tiknan no ta snem jongki no rap. Kajing kwa kajengi balang hanus nem jongki no rap long baka sarkar kan pen khat thamai no abde gilat jeng rap yang ikum ki no rap kabani kong long ka deban phai no ka relief fund ka deban kloi nomor lada ka kloi ka relief fund ki no rap ki nom yap thangan ngai long kumenta asnam hadin laisnam ru ki yo ya ka relief fund leng ba ka jeng lat jeng rap yang ni jeng jot i penthar ka ba jeng jot jeng ki phan jeng jot jeng ki ru hadam hadin asnam long ngim yo thit sambai su ki no rap bapli kumta ne kerpa ni ya ka sarkar lada ka yarap hak ta ka por ba biang bagi no rap ba ban yarap nem tate kam tere mar kala dunong ya bam tu ne marda hayu nem ne kabne ti ne bu chot ka sawa dak chot hi dai theo kiet la ka sa Nah kalian jongi ka hilfamannya ngila persang hi naga SFU jong ka wes kazir ngila persang hi ban tuat jengbut ban kerpat man kirang ba snong kina lam snong ki dikhot ke jongi ki badan keleng-keleng ki jaka bakin wat ya ki nong rep batkin saldi ai ki jing kho ka office jong agriculture no du gini por bladap bakin pha ya ki report jengjot jong ki marep khnang bakin yo ban
nak yang ke jong ke office kan yo ban le berkam ndai ke pasasi kelong ba haduk mentah ngikeli nagi para nongrep kalang gi jaka laha riang do ngikeli syaki para nongrep naga review ha mairang hambatersan blok man ki jaka ngi ong ki wan jurip nem naka office ki wan jurip nem kini ki jingjat jong ki marep ki jongi handai ngamtip desi gadon si jaka handai gi babun ki jaka ngut syam lapadon naga liang jong ki brun naga department berapa pegi rep kariang bakin wan jingok kani la sei ka penpau ya ke jing iben yang igi nong rep kani nginang du ya ka bam hanus nem momentale kemba laban mene ba ka jing du nong ka bakrau igi nong rep dikumta kani kadai ka jing iben nak yang jong ki bor bari ban pe but ka jing sya ngilap ha ya ka report kide ban wan jurip hatu katno ka jing lut katno ka jing julor katno ka jing du nong ka jong ki norep kenang bagi di ban ha ya ka istimi katno ka jing bagi di ban rap ndai kisu antar no office kalaban laj telesi kan ka jing bom sim khia jong ki department la kan penlong ka jing du nong ka bakrau ki nong rap ki dan ki snong ki bla pha da ki jing tho namar hanus na mementa kum ba ka perthai ba ka we kamat ya coronavirus kemut tangwe uklam hendrai kinorep kimat artli ki klam kabaning kong hakpor ba udang dang maria sedang bet maria sedang tung kemut kawan shop no kajing telep kajing dap ba bun ba kiduk tenrai no ki pentor ke bagi tolong ke bagi duk no kasaka ba ar kemut hadin ba kila sedang ban pun kila sedang ban pu sentiu kawan telep yang ka ba hangni duk kade kajing duk ke ba kraw ba ki yap style no ki ke ba ti kala long bumba ar ki klam kila wan shop ya ke norep jong ka than ke jongi rega pasasi kelong ba imat ka sarkar hadu menta kam syam lapai khmat nagliang jongi hang ni benai hang ni tayo ban wan yang lade ban khur ban khare ini ki mar rep ki jongi ngin sale jakendu yo disi ba ngin sakli katnu layo lum manu bala le jengok ya ki pentar ka ba ki jongi nong rep ki jongi hakeleng ka wes ka zil balada ki naga department ki jongi kim la ban le kata nagliang jongi ngin sa kiu hawada silong ru ban ya kren ya ki bor ban pe ya minister pe ya garap gariang ya ka jing bom sim khia jong ki officer jong ki nong trai sarkar ka ba kim sim khia ya ka jing jong